Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ke Ganesh Das Hospital, Halau Mali, hakakat santrik mentau benar risau arajar ke kendai. Kalasya kena bagi bor penya jong ke jaka sumar, jong ke sorkar. Kila kentaj ban pediang bat sumar kawai kelong kemi ke ba armet. Bat sukha hakapor bakadang dap tang nyu benai bapunya ikrulung. Hakani kesngi ke kong Delis Malay na kasnong sokhar ke bahap hapo ke Umden Primary Health Center Hari Boy District. Kalalit yalami ke kon kentai jongka ke ba armet. Ha Ganesh Das Hospital namar bakala sukha dang nyu benai. Henry Hedin katuk ane por bala penrong ha emergency. Ki bor penyat jong kini ke hospital, kila pak mino ya kini kelong kami ke ba armet ke kong Dariti Malay, wat ha pedeng ke jingsu jingthar. Hadin kini ke jingkentaj ban sumar, nakal yang ke kami jong kini kelong kami ke balas ngobita de kini kelalaj ban pan jing pencai, halor kini ke jingkentaj ban sumar, bat ban penkai ke kon jong ka, bat ki bala betha pat ban mino bat dej no syakawi pat ke hospital. Don iwe ikun iba ikerteng Dariti, mana ke benta ban lek ka kelung. Ti andala di kata kapor ngilik syamdan na amdan padai kila pha ingis po nong po tena nong po padai ngila sak kato kat ne kentala ne minit tenang tu padai ki ong ngimla arah ne te ki ong ra na shala meli tenda ngila po shala meli tinggal keling ong ki kot ki slai adon gajing dunah ki sek op ki ong kabiang ti hadin kata padai andala po hintu tengah keli yai ta ikun ki ong ap shwa ke ambulan bat pi ap no sabar ndala ia ap sabar manga bat kiti driver jong ke ambulan tinggi lai yang sabar ta ikun la rung spo emergency kila pej anda kila pej henda po emergency pat de nda siphang kum basi mta sitengan tai la don te ki phami ni ta ikun jonga bat gila wan bej direct spo ambulan klem gitu ki jing ki share jing sya ki de ban ai kum gitu ban ra seduk spo iyo iwan dala de seduk sya ambulan ti nga keling ong balai ti kun jung apat di ong bah ni ki ong hana ngin lek phai no ki ong bang ngimla ban sumar hang ni tinga na hadin kata pat deng hayar na ambulan ngalek si doktor ngong kumno doktor pi ong ye idar ti ban lek phai no ki ong bah hang ni kambiang ke jaka sumar ti ong phila ban lek kat ba pimon dong ong lakat ta beji ngin lek chano na hadin pat di ong kasyong ha gamon jong pi ti ngi pat deng ong dang syong ha gamon jong ngir ngin lek chano lakat ta beji ti ong pin saya perkat hi pin saya lek hi kan no ba pis ngubit tendal adin padeng ong ngangam tip re jaka ban lek seno dadin yang persang senigram te senigram ha baka briu kala long kum ngin yat kum no sedo senigram te hadin kata pad dei ong mdon te kong kata kejakahan ni namarba ka ayu kan ne ka kitiar kitar kimbiang dan kata kadaw ngin dapan sa ip hang ne rumlong ki ong kum ta deng ong hato belai mensua ka biang menta kambiang ngasu keli be kum ta ti ong ngan sabatai pi ti la batai nga tengah ngutu ba kade ba kim syam him kwa hi ban sim ada ki sim ke jingkit klik ke ba tikena ke ba biang ti tharai kamdan jing na mari ki wer ki sai le hi ti hadin kata pat dengal ong ba lada phile kum ne phin pha le yang ngin le menta kam le ngin le be saying ti lada jai ye khun jonga ngin sai pe la sai ngal ong kum ta ti hadu bang al ong ba lada phile kum ne ngamban se ban kantang eu chief minister ngala ong ti hadin pat de bakila sngew kumno hadin mangal ong kumta ki wan be nadin jonga ki ong ali kong ngin ye keren hang ong amdon kamsu namar ikun jonga ila sukha tingin ye yang ngin ye yang le yo ne tengok ngan le be sya no ko hospital ka bala ban sim ye ke jingkit kli nagaleng nga gajing sulungo bakat kum ka khubor ka mangayo nagaleng gi bahing jonga hawaj jing sya ngamdon cete ngadon po chulong te ndai ngayo ne khubor nga kendit bana po sibil nong po gala pha hang ne po lamali ban po ye ne khana ban khai ni khulung te ko solungo ko da po gala mali pat ki aidau ba kimbiang ti tiar te hakjing perkhat junga ka government hostal bani ka sarkar hostal sarkar bakan kam da biang et ki tiar kitar ban le ki pasien la ne kum hini ki kes te ko solungo te ngana galeng junga kum men ru ngapendrem juri kene habi dep kane hospital namar kam disu ngam sngo phlai kane naga por ngi sayo sngo ba kane hospital haga bun ki kes kala angat teng ka aidau ba ngim da biang kitiar teng ba kam receipt iki kam iki patient haga bun ru kom gi benta te nagaleng junga ru akan turu iki sarkar ba kadi bencim kia ama subu kum hini para jonga mentala da jai i mano ban ket kli hatu kan sim kan ket kli ka sarkar la ne hatu kan ket kli kane hospital lamali Ganesh Das hospital te galong ga iki besam senjinjar ba
te nagaliang jungi ru tadi ba bakimla ban priang hagi steng mit steng senya hajai ke hospital ngilai ho chuong bangi ngi hab ya baram nane na tai ban yo ban hospital private ada ngi wana galung ying bodik se ingin liwat ke hospital private te galung ke basam jing du si kata te nagaliang jungaru ajing sang akan turu ke sarkar ba kadi becim kia lor ke hospital ba dia kata doktor ke bodon hang taru ba nagaliang jungi ngam song klikti ikwa bangin dang tokit isu bangin dang ya shakamat ba nagaliang jungi ru ba klempep ngin sapa re ke jing tho sha hagaliang nagaliang ju director yang po DHS bangin par ke jing tho sha help minister uncim kia ke isu namar ba kalau ade na kapor sha kapor tagadau ba dangin la ban pham dak sni la sha ngin sapa ke jing tho sha ki ba sha bidai pe bakin sim kia lor ke kam namar ba wa i doktor bade ban pe hang tu mla ban ai kata ka jawab ke babiang kalau dari doktor ke balak ban sim kia ya kan kam kalau ada ban keren ikitin ki badon akor dan buram ban peni kamtam ibu bapli unong kondong haban peni syai ki hostal ngi le syai ki hostal ngi apoi namala da kum ke doktor kamla bersim responsibility ki pajba syai kin le ki nongpang bapli syai kin le tena galeng junga tangam tai ngai subu tang jing pendam jur halor kan ke Ganesh Das Hospital ba ki jing le torti ani ke bom jing bom simkhia jungka na bantai kini ki nongpang hadu mantai ini doktor ngim pala ban patai ban ngim pala ban tip ke kerteng jung i bangi dei bisu itu dur kemat tena galeng jungi ngidang wat sisu ya kata ngin doktor ngin sapa ke jing tho shigi help minister lani puchu director jadi DHS halor gani ke jing keno persa e gani ke jika sumar jong ke sarkar nakaliang ke batis TV kala persang ru ban yakendo bat ki bor bahalor bat ha ka jing persang layo ban yakren bat ke khledo ke bakmi ya ke Ganesh Das Hospital Shillong Ganesh Das Hospital hi uma pitep kadai ke bengi ong ke maternal child health hospital ke bamun nak mentaki ba armet bat nak mentaki kelung ki kelung bat ki kena ki ba hapo khat sausnen te kum bakalong ni ki facilities ki badan bat ni le singi don kum ba long ki ba ban kha ban pui ban ye rei padeng im da don long kata ka level of ka bangila ban mani chang ni kadon ka limited level ngim dei long ni dei tang ka secondary ngim dei tang ka secondary level hospital ka bamut ngim padai ka tertiary hospital ha ka bakini ki intensive care units ki biang te khamtam hakaliang jong ki khlungem dan ke intensive care unit ka badai ki khlung pat ya kata ka ba kalawan siwan kan ni ban te menta sai sin ngapen sai ba kam dan ke in ka neonatal intensive care unit bat ka pediatric intensive care unit kam dan hapo Ganesh Das ka bamut ba ya ki khlung hi ki bampat dap benai ngim la ban ki ban dang kha lani ki balakharu ngim la ban admit hapo Ganesh Das Hospital rei kamut bangi ong ngim admit rei subu namar ba ni nakaliang ngi hap hi ban pensyai ki briu te lada kila ban le kindon hi ki bala ban le te ni pha se ki jaka bakidon kanu ka jaka negrims kidon gini ki private hospitals ru ki badon ya kini ki neonatal intensive care unit ta ka syong pade hopat pa te rei pade kindon hi ki khap bakindon hi kumba long mu ki banom la afford hi bakin le sita te kumi kita ngi admit da ka bas ngi pha iki bakin sain la ngi la batai bangin take ya ka high risk concern lani bakin rung rup da ka bas nguthu lupa bangi don limited ka level jongi bangin treat te kata ka bangi le te lanu ru kandon hi kumangi wan ba hapor baki wan ngibu kada ka nika you hapok ka mo ka record ka bangi khot ka refer in register but ladangi pha ru kan long back out of the refer out register ki bangi la document rei hakaju ka por ru pade ki don ki instances ki ba ngan ong kumno kindan ki instances la ka jong mo kata ka jing snow ba sometimes lada ki don ki khap ba kata ka bam ya poi sata ka ban ya dom no bam long bangin ya discuss ya i sometimes kami ga details ngatrai kum baja ini ikong ru ngas kat kum ka jing ya kran jong nga baki badan duty menen ka julong ba kadon kata ka ba kam ka jing bom ya ka nakaliang lesi nakaliang jong ki bahayeng jong inong ita inong pang ba kim sim tre ban sim ya ka refer out register ba thaga jong por kim sim tre ru ban admit po hospital reilong admit ru namar ngin haban phasain
ada admit ngim don ka facility ban treat ya itai premature baby ban I klung mo iban sakha te ya kataru long ngam tip I was not there tang balong kat kum ka jing sngot ko jonga kolong ba kem shim tre ban admit ban sign ya kataka ya ka taka high risk sebngi ong high risk consent te hakaju ka poru kem shim tre pade ban ong bangin ai ka referral yaki bikin lechway hospital tamba daga jing sngot ko bakin Gigi ong ba kin salai nak sekolah ke hospital. Kata ke bangi dan pencai nak kalian jom ke hospital. Ya kata ke bangi when they come from the ambulance, ola ni ki wan na yeng ya kata ki lawan rangkat bat ki bahayeng. Te nak ke hospital hi kata ngi don hi gajing duna ki nong trailer si bangim ngimla long kam dei kan ni phis ko thu ka dei ke hospital sarkar long ki nong pangru ki nong trairu ban kenya ki anong kam tam na do ka level jong ki nurse ki level jong ki grade 4 ka jingdon jong ki kaduna kam long kat kum ka badai bandon te namar kata kadaw lesingin numla hi ya kata ban long kum long hi private hospital ba kin biang kinong tray pa kin le tani ki brio na po le shim na po ka ambulance la ni ban bu pat ki sa ambulance te kam dei hi ka jing route la ni ka jing bomle if we have tang iwe ibri bandon apa emergency it's not possible ban expect repat jak ka naliang jonga nga sukwa ban ong ba kata ka jing sngotu ka de bandon lada panum expect lani lada ka poi ka situation ba kimlap lani kimlap ban le rete kam don I nga try ka ba than bagi bahayeng rukin ya rapi kum kita ban pen poi emergency yes especially human resources Te kata ka sorkar na kaliang ka sorkar o kaya re ban wa ba umdei tang nang tawa na liang long ki resources bingidan ko mangin thung temporary ngin shu na ka level jong ka hospital te ngile ay kata re wala kata ko long ko pa iban pen biangkat kum jing don ka sorkar katin ya kata don respond kata ngite the government is doing its best ban provide whatever the hospital is needed because kum dapingi onki public sector hospital umdi tangka Ganesh Das hospital we have the public sector hospitals all over the state which the government is trying its best to provide. Hadin ba kibor penya jong ka Ganesh Das hospital Shillong kem shem nala ban ay jing sumar bat ban penkha ya ka kong dariti malai ka bala sukha hakapor ba kadang dap tang nyu banai ba poni ikrlong bat betha pat ya ka ban let no sa kiwi pat ki hospital hakani ganong ba Shillong Nakaliang ka kami jungka ka kong Dallas Malay kala penkit no ya ka sya ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital ka Banan Hajayao Shillong. Bat hang ni la priang bat la pen khasok ya kani kalong kami. Bat kumba kalong menta kani kalong kami kadan hapdang ka met ka bakot bakhya. Dapo syarabat ndon jing ki priang be daga basuk ndon jing tinggal ayo rong suk sepo robat. Isa iklan ndon ni ha ila kharu ila yo ro I kelung la yo kelung ba purah. Ndai rah jing dun ha na mden ki ai ke jing tho sha nong po na nong po pat de ki ai jing tho salamali ha ya lamali pat ki kentan ha ki kentan tingi poi syarabat pat ki pediang sobha ki kim don jing ki klem ong ben bomla are ki chu pediang be ki ong rung be tingi yo tia suk hang tangi yo jaka hang ta ke